Pagin. Ale langsung apa? Lela. Ale langsung wa? Dapat. Ale. Itu ada mi kini asyik sepangan ni kajus dawai. Hi nakaliang jongka dabasnong Barokaway pagkat bat orang basnong skatisnong bat ke kompetisnong di Barokaway. Hadian baka London ngani ka Jingpang mo. Ngani ong ka ba COVID-19 ngani corona kabrasar haka ri ka jongi bat hakari choka perkai hi Barokaway. Tingidon ka jing sukya ka bajur nam taki bajba kinong syuknong jong kari ka jongi bat khamtam hangni po nong syuknong hangni pokse hi Barokaway. Te nam ta ka jingida kat mengila banle menta ka sengi nakaliang jong ka shnong ngilale ekan ka sanitation nam ta ban spray kini ki jaka khamtam ki public place ban pelaj kini ki nom tiu nang hyang jingpang bala ban sapriang te ko molong hodok matang i aingu ay oblei ba ul pelaj ngi hari ka jongi ngimpadon hakan ka state ka jongi hadok matang ngimpadon ka wei ru em ka kes ka ba undon udiuk hyang jingpang hakan ka ri jongi te khublei shbun nam ta jongpi nam ta ka jing don kat jongpi